Hakajing wat ya kajing sisa hakajing halor kajing sa penyiap jong Raja Raghuvanshi hakini kisngihi nakaliang jong kajela hakajing ya lenti jong kini kisngi ki porhi kala mat chibun kijing sa kentho bat kijing sa keno ki belami haki social media bat haki katu katni tuli ki national news lani ki channel ki ba nasabar jong kajela halor kajing keno ya kajela bakidei kajela kaba bun kita ki kam snew hakabai dei bakani hi nakaliang jong uba polling do ubadei minister jong ka tenat ngokai perthai ula pentip menta kasih hakajing kendo bat kilat pathai khubon ba ka sarkar hi kan kaladap ban ujor da ka ijhar persa ya ki ni ki social media bat kumju ru ya kani kan ki channel ki ba nabar jong kajela ki ba laya lambak la bat pentok beraya kajela te hakabai dei bakani hi ka ka bat nakaleng jing pa polling do idon ban ong sobha ban ne bat ni hakani ka khubon kalong ka sngi ka ba ai ka relief yang ngi kum ka sokar hadin ba ka state investigation team kalala ban crack ya kini ka case ka bede bat ke jing ja bat ke jing klatno jong unu wei u tourist uba keteng u Raja Raghuvanshi balawan bat ka tengah jong u te ki kadai ka jing kebanglakan hatu men asni bagi don ke confidence ka jing la jong ka state police te ka jing la ka jong ki kalong haki babun ki benta ke beningkong ban lap ya ka bet jong uniu ba laja uniu raja ya ba ka family jong ki la kena ba ni feel namar ngim semlam andai lalap ya met jong u da ka jing rap lang jong ki nong song stong ka jing don lang jong ki ne ki association jong ki mountaineers nang ta ki state disaster response force national disaster response force ka dorbas nong Sora West Giant Hills Mountaineering Club ke district administration bat ki perlok naga media te ke jing la ke jengi ban crack ya ke de ke case ke pen I ya ke jing tebet ya ka professionalism jong ke state police ke baar ka la donru hakini kendiat nadu bastang ke case ke media trial ke bemut ba ke khamtam I katuk ani ki channel jong ka national media ki balapan but nam bat penbut kerteng pejak buram ya kini ka jela ka jongi bat ban pensyet ru ki paj ba kin le persya bat kata kti ya kinong megalaya den rai da kini ka jingla ban krak jongi ya ka case ka attention menta kalong ba kapai sakine bagade ka case jong ka contract killing la IY ban peniap yau niu brio but main accused hangi kanika sonam kalade ban surrender ban IT no elade Nanganj police station Gazipur district UP haka khandai tarik mentau banai June te kat kum ki interrogation ya borok kini ki belasah kem ka ni ka sonam kadang kaba mar directly kalong involved maka harjing penyap yo new tengah jongka bat ba kadon ke constant contact ke contact barabor bat kini ki bala sha accused borok te ka nakaliang jongka police department halo jongka ni jing penbut nam pat jing pentok brea ka jela ka jongi ila file limba police department yaki FIR but kumju ru ngin move legally na benda baru kini ki media houses kiba bat ki channel kiba long responsible ban penjak buram bat ong ban keno ba ka megalia kalong crime prone kani ka de ki jingja ka 4 judan kawairu kesin bagi tourist kinsha takti haka jela ka jongi
But hakatain seorang kaba itip baka tourism ka dega pliangja nak benta ketika tan kubanga orang ketukui kesngi kalau kau ban perkhat ba ki brio kin jat eka pliang ka ba besaya ki ti hakaji dei pat ki steps ki ba kin training ni syakmat ki dan ki biang ki jingkeli ba balai ki ki sijur ki iklam ki guide man ki homestay but man ki tourist destination ki dan ki guide henry ka jing sakri jong ki kalong voluntary ki brio ki bapan ki guide ki yo kini ki arngot ki lakentaj ban syem ya ka service jong ki guide pat nak kata daw ngimla ban penbor te ka dan ru ka jing keli balai ingim penbiang ye ki CCTVs mentah jan barok ki homestay ki dan ye ki CCTVs ki kini ki property pada jong ka sarkar Meghalaya kini kelak don lupa ye ki CCTV stem lut dak kaki kan ungul utore sebandang teriak ban lek cakup kata jaka ladang ibu CCTV kat sebalek kita ki couple ki balek honeymoon kin re na kin tap khmat na kin lek kumno te kini kita ki practical realities henry ya ka jingpen bahaya ya ka tourism sector kum ka industry nginang ele nginang upscale susu ya ki niki standard operating procedures ki jongi but there's always room for improvement gini ai pen bah kawai ka ba major house ke ka Times of India de nang tu kidan gi youtubers de ndai gini ki balong organized media houses ye ki tu shwa ki bala kum ka Times of India ka bala ai da ka definition description yang Meghalaya as crime prone bakin hap pan cuba haka court of law ke kita ke crime ki ba laju ja ha tain seorang ka ba lingo kalong ba kinong late nang wan kila nang bun cucu lada pi late entah seseorang pin lap bagi nang kambun cucu dimenta ka sengile bakla mi ni kubur tengi expect ba kanang ka footfall kanang jur syuk kanang kio itang bangi don gajing perkhat reng layak syakmat ru ban advertise nak benta bantung yakini tourist buddies de haka first phase ngintung sanpongon de bat ki babun nak ni kinlong shwa haki area ka baga density jong ka jing wan ki tourist khamjur kabamut kithan kum ga sora Shillong Dauki Omiam kita ki sport